ki nong shang snong jaga snong thit ding ke bele wat e ki met yap ki bra yap na ka jing hap jaga pick up drop akasurok ka ban le support thit ding hakani ke sngi ki bra dep le thu ba kilama jing e shibun namar ka jing jor jong uslam bat kamjuru ka jing jingai na ka jaka ka basakot ka kali shadu ka surok le thu ba ka jing jingai na ka jaka basakot kali hadu ka surok balat kali ka jingai ka basakot ta e banya da ka kadat na peringkin rungut ki bla yap langot ki desi kimisi ki pabat sikhun hakaba iklong ibarang asnam hadu mentam patla sei lan ne patlap setia ya kemet ke jungi hakaba de bagani ke jingjan na kalyang jaga sang VPP Mosun Ram longba u organization secretary jangga Dr. Rusivian Changplyang rupan pau ke jing sosi ba ke jing sokhia ka bajur ya ke ke jingja na kalyang jaga sang ka phak akhubo solam shabaro ke bahiyang ke basam jang kitu ke praklat no pada ke juga poru ka dua ha ublei bon ayaki ya ke jingtgen par kamjuru undur ka lambat ki habaki mat ikani ka jingja ka basnosi